Sendalem. Ngomaj babat bato-bato. Kalenti jong priwa ka kot ka khia kadai leng ba ka yat kijan aki lum ki wa ki klau ki betap ni ki krem ki nyamra bon pelut por ya lade teng teng mat kamar yang kata ka bakong san le si kat kum ka jinglap ka jingshem ka babaro ngilap nakaleng ka ni ka channel omba ka supenmi tangi ki khubor ki baya kersyut akani ka hau ka bangi im penban ka ni ka channel ka baka kham smutanat ni kham smujan kalong bakan don ka jingya dai ka baya chan mat kamar yang yaki khana barim di khana barim baja bat menta pade ngadon ha khmat jong kani ka krem ka bangi haban rung menta kani ka krem ka kerteng kumno saudar polo syarat kani ka krem ka kerteng ka polo syarat te mentang ni sedang no bannya ngam sepo kani ka krem mentangi wanra ya pi ban peni yaki egi baka mariang kala penlong kejing internet kani ka slap perthai kala piang pura penban hapo ki serta badum jong karu kadon la kejong kejing itenan wada pring kejing bun kam nrai tungin ya pelejing mut kendiat hak bangin ya pai syaki kiban pen aram ya la kejong kejing mut jing perkhan ale mentang nya lek pej ya kata ka perthai kanyam ra jong kejing dum bye ba re kapan kamu bye lo oi ko ka krem polo syarat kabala jengai na kasnong nong thamai kendiar lakum ba kilometer lane na kasnong type skyru kilometer bat ka don ru syapang mingi jong ka surok thamai ka ban lech chamol nong nawet nong sopan bat kum ta terter kane ka krem kala dei ka sin men kong ya ka bakan mi aran san social media kala dei ka krem kabala lap dagi katu kane kinong snong jong kitegi ar li kisnong bat kalalong pade ka krem ka bom sem lalap sai da kinong rung krem lane kinong jungok kai perthai kane ka krem ka bangila ban rung hapo jongka kidon ruki katu kane ki kamera ki jongka ki bakhim hadu kata wat ban rung hapo jongka hapo kane ka krem ki ki basngiam kimi na po jongka kidon ruki katu kane ki jingthau kum ki dokha ki lembit bat ki we de ki jajmrat ki bala ban im hapo kate ka krem kidon ruki mau ki bala osrong pen internet da kami mariang bat kidon hala ki jong kidur hapo kane ka krem pila ru bandrung kat kum ka jing betha jong ki trasnong ki ong ba ombit pen penjaklia nera kinu ki jaj mau ne khwai dok ha hapo kane ka krem bat la dapi kwa bandrung hapo kate ka krem pia pen pentip syai kinong jong snong rang ba snong la ne sordar kate ka raj ka badai ka raj dang na namar kenang pakin yo ban yalam ya pi papin long ubas cengan ha kalik rung hapo kane ka krem ngila ban ong hang ne bakariwar mengi kadang don sipun teligi krem ki bangim paju itu ne bena lese da ka bangi wanra ne pen kum ne syaka pertai kala long pen man kalat na ka benta ki dong snong ni ki traibri pakin long pen ban ka plengja na ka benta ban mentoy da ka pakin wan jungok kai pertai ki wan jungok hapo ka krem ka jongki kane kala long pen ban ka jingkerko na ka benta ka dong ka thanyi barok ka wei semprang kidok kan kidon duh lấy pectai seni don jing jauh đây Sendalem. Ngomaj babat bato-bato. Oh. Lain
niềm nợ hà đấy có được mà clear clear dòng khui mà Ini aduh. Enggak. Iya dari ini. Ya start kita bakal ngaro. Teng aman rek video man teng mah. Yan din to jajar. Kim bạn nhà cá đây. Vậy nó măn trời. Sutanat ha bandrung hapo kanik kak. Kuplay shibun ba pila pelut por bat ngi ban pej akan ke channel ke jongi bat ngin wan ra biang ki aka bayade bat kamaryang bat ki aka ru ki badai ki badang thamai ne ki balarim tang kini kuplay shibun.